da kaba jem hi jai rah ka Liverpool ïa ka English Premier League jong mynta ka samoi. Shah rem ka Inter Miami ha ka sien kaba nyngkong ha ka Major League Soccer. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok kiba ju ïeit bad ju kyrshan ïa kane ka channel na ka por sha ka por. Ka jingkyrpad ïa ki paralok, lada phim pat dep ban subscribe, sngewbha ban ai jingkyrshan ïa kane ka channel khnang ba phin ïoh ïa ki video kiba man la ka sngi. Ka jingïalehkai ha ka English Premier League hapdeng ka Liverpool pyrshah ïa ka Tottenham. Ha kane ka jingïalehkai ka Liverpool ka la lah shisha ban pynshotkai ïa ka Tottenham la kum u khynnah rit. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, i kumba ka Tottenham kan sa lah ban pynlem ïa ka Liverpool ha kane ka jingïalehkai. Naba dang ha ka minit kaba 12 ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Solanke. Pynban kane ka kol jong ka kam lah ban shan slem. Tang hapoh 4 minit, kata ha ka minit kaba 16, ka Liverpool ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka kol lyngba u Luis Diaz. Bad kumjuh ruh dei ha ka minit kaba 24, ka Liverpool ka la tam shakhmat lyngba ka kol kaba la thep da u Mac Allister. Tang 10 minit hadien kane ka kol, kata ha ka minit kaba 34, sa shisien ka Liverpool ka la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Gakpo. Bad haba kut ka jingïalehkai jong ka kylla kaba nyngkong, ka Liverpool ka la tam ïa ka Tottenham da 3 la 2 kol. Bad ha ka jingïalehkai jong ka kylla kaba ar, sa shisien ka Liverpool ka la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Mohamed Salah ha ka minit kaba 63. Bad dei ha ka minit kaba 69 ka Liverpool ka la ïoh ei shi kol lyngba ka jingbakla thep hi u rangïalehkai jong ka Tottenham sha ka kol la jong. Kumta haduh ban da kut ka jingïalehkai, ka Liverpool ka la lah ban pynlem suk ïa ka Tottenham ha kane ka jingïalehkai hapdeng ki 60,000 tam ki nongpeitkai da 5 la 1 kol. Bad khamtam kaba itynnad bha haduh katta katta ha kane ka jingïalehkai, namar ïa ka madan bad shabar jong ka ruh la pyndap ïa ka da ki rong saw suda kiba long ki nongkyrshan jong ka Liverpool. Kumta lyngba kane ka jingjop pyrshah ïa ka Tottenham, ka Liverpool wat la ka dang sah sa saw tylli ki jingïalehkai, pynban ka la ïoh ban rah suk ïa ka English Premier League jong mynta ka samoi. Ha kaba ka Liverpool ka la ïoh haduh 82 point na ki 34 tylli ki jingïalehkai kiba la dep, da kaba tam haduh 15 point ïa ka Arsenal kaba don ha ka kyrdan kaba ar. Haba phai pat sha ka jingïalehkai ha ka Major League Soccer, hapdeng ka kynhun jong u Lionel Messi, ka Inter Miami pyrshah ïa ka FC Dallas. Ha kane ka jingïalehkai, ka Inter Miami ka la mad ïa ka nam rem ha ka sien kaba nyngkong ha kane ka Major League Soccer jong mynta ka samoi. Bad ha kane ka jingïalehkai u Lionel Messi, u Luis Suarez bad u Jordi Alba ki khlem don lang bad ka Inter Miami, namar ba ki hap ban shong rest na ka bynta ki jingïalehkai kiba kham eh kiba don shakhmat. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka Inter Miami ka la shah rem ha khmat jong ka FC Dallas haduh da 4 la 3 kol. Ïa ki kol na ka bynta ka FC Dallas la ïoh ban thep lyngba u Morey dang ha ka minit kaba 8, bud ka kol jong u Uruguay ha ka minit kaba 64, lyngba u Julio ha ka minit kaba 69. Bad ïa ka kol kaba khatduh la ïoh ban thep lyngba u Pedrinho ha ka minit kaba 81. Katba ïa ki kol na ka bynta ka Inter Miami la ïoh ban thep lyngba u Pickel ha ka minit kaba 16, bud ka kol jong u Obando ha ka minit kaba 29, bad lyngba ka kol jong u Martinez ha ka minit kaba 56. Kumta lyngba kane ka jingshah rem ka Inter Miami mynta ka la hiar sha ka kyrdan kaba san ha ka miej da 9 point na ka Eastern Conference jong ka Major League Soccer da 18 point na ki khyndai tylli ki jingïalehkai kiba la dep. Hynrei kiba don pat naduh ka kyrdan kaba saw haduh ka kyrdan kaba nyngkong ki la dep ban ïalehkai haduh 10 sien. Haba phai pat sha ka jingïalehkai semi final ha ka FA Cup hapdeng ka Manchester City pyrshah ïa ka Nottingham Forest. Ha kane ka jingïalehkai lyngba ka kol jong u Lewis dang ha ka minit kaba 2, ïa ka bol kaba la pynbuh da u Kovacic, bad kumjuh ruh lyngba ka kol jong u Gvardiol ha ka minit kaba 56, ïa ka bol kaba la pynbuh da u Omar, ka Manchester City ka la lah ban pynlem ïa ka Nottingham Forest ha kane ka jingïalehkai da 2 la 0 kol. Lyngba kane ka jingjop pyrshah ïa ka Nottingham Forest, ka Manchester City ka la ïoh ban rung syndon sha ka final ha kane ka FA Cup jong mynta ka samoi. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.